Kariboy Idol Season 2 Ban ketiu ya kesap kikun samla Kani gerensan nak kebenta kikun ketem Riboy Ka Mautunum Socio Cultural and Sports Club Menta kesengi kala penkut no ya ka jingya kendu jong kikun samla kentei bercendrang Da ka jing lekai football ka balai khun hapadeng ka dong lum dingjeri persya ya ka dong lum Ha ka ba ka lum dingjeri kala penrem no ya ka dong lum da lai kol la not La penlong ya kene kecing lekai football interdong kum shibenta ban lum ban lang ya ki khun samla ka shnong ka balong ru kum shibenta ban kentiu ya ki kami lekai football hapo ka shnong Hagane ke juk kesengi lala ru banai daki jingai sungubhai sagi hnyongut ki khun samla ka shnong ki bala pas bha ha ki examination bapher ki bakentup ya isamla dai laman bha khriam isamla daker lang nongkling isamla albani namsau isamla ida bana meshwa khriam usamla penmang kerpang nongkling isamla finisha nongrum bad isamla du baka nongsej I nong mikhamat ka constituency I kong Magdalene Saukumi Maulong hakane ka sngi watla hilade imla aban penpoi hakane ka program Henry lengba jong ki nong ilam ka parti PDF ilapha e ki jain kup thia syaki arphotli ki long ying ki ban long kum ka jingpen khre ban yada nak banta ka jingwan jong ka ayom tlang hakane ka sngi la one poi uba successful lengdo ubadi vice president jong kom sning constituency zonal committee ubalong ru hakaju por ulengdo jong ka raj nong khlem bat urang ba shnong jong ka shnong saiden kumu kongsan haka jing senran lang jong uba Alfonso lengdo ubadi chairman jong ka social volunteer kom sning constituency kumu sumbut kongsan uba abad hok nong mali ubadi urang ba shnong jong ka shnong mautunum uba lambor kharsilot ubadi secretary ka social volunteer jong kom sning constituency uba Joseph Singkli ubadi president jong ka seng RBYF na nong po circle ki khun samla ka shnong kenthei berchenrang ki belawan ban pensyong shit ya kene ka jingi lekai